Haga kerteng ke jong try jing Jesus Christ. Ngada ai kublai pi ki parlok baro way pu way. Lang ba daga jing ke jong try jing long Jesus Christ. Ngidap kata jing siongo bat kata jing ai ngu yo belai. Namar ngilong kumne ke bengilong da kata jing baha bat da kata jing isnai ke jong belai. Tungin long baro lang. Ban ai kata ke burom bat kata jing ro syo belai baro. U belai jungi. Ulong badai ban yo kata ke burom bat kata jing ro. Te haga nega por ke menta ke long ba. To ya phailang bat nga naga ktin ke jong belai. Kata ke long naga Hebrew kat ar da khot ke ba ar. Ki ktin ke ba ong kumne. Da ke ba khmi show Jesu unong penlong bat unong penjanai ye ka jinge jongi. Uba namar kata ye ka jingkemen ye ka balabu hakmat jongu. Ula sya e ka ding pna uda ibi ni ka jingle rain bat ula syong haka kti kamon ka khet ublay. Ka ktin ke jong try ka ktin ke jong belai ka ktin ke jong kunrat jonga jong pi ka kren yengi bat ka khot yenga ka khot ye pi ka ye wer yengi bangin kmit sya une uta ulong u Jesus Christ dagi dagi kmat ke ba ken jaman sim ngin kmit sya u bat ni kmat ba ken jado jongi ngin kmit sya Jesus lang ba dagi jingmot jing perkhat jongi ngin kmit sya Jesus lang ba ka jing im jongi baro ngin da kmit sya Jesus Christ show Jesus Christ lada pidone ke jing e kmit sya Jesus u Jesus don bor ban pelaj ini nege jing e baro lada pidone ke jing pang kmit sya Jesus u Jesus don bor ban pen khia ye pi ban pen khia ban weng no ke jing pang ke jong pi ban weng no ke jing shidom ke jong pi ban pelai loi ye pi nege jing shate merau jong ke jing pang ke jing shidom baro ban weng lot ye kene u Jesus don bor dai te kadau kolong ke ktin ke jong blai ka keren ni ha ke por bangin kmit shaune uta ulang bau Jesus Christ bau Jesus la ne pidon ha ke jing ke jinglong ke ba jot ke jong pi kmit shaune u Jesus u badan bor ban sap span ye ke jinglong jot jong pi badan bor ban thau thumai ye ke jing ke jong pi baro la ne pilong ke brain ban sa ka pop la pidang long ni bring pat kala kalamot pidang sa ka pop commit show new Jesus ubala chas din halor ka ding pana naga bentaga jonga naga bentaga jumpy udon bor ban ma begi pop jumpy udon bor ban side begi pop jumpy la begi pop jumpy ki kraw katno la begi sawa hanga ngiro henre ka bor ka snam ka jo Jesus on the side on the pelipar ifi pinayo le kum kayor kum jo don ka bor ka snam ka jo try Jesus Christ uneu Jesus ubala chas din halor ka ding pna ka ktin jom belai ka khot yengi bangin kmit show kata kalong ang kum jo kum ba Moses u kan tiu ip senyer na ka riklau kum ta ka day ban kan tiu yu kun breu halor ka ding pna kane kalong ang na gospel jom Yohanes lai le nang na khot ka ba khat sao snap ngan pule kum ba Moses ro ula kan tiu yu ta up seng ha ka riklau kum ta ro kadai ba on kentiu yo kun ubreu ba uai ru ubanget ha o unom jot shu henry unyo ka jing em ka babam je kot snap la kentiu yo jisu halor ka ding pna bat halor ka ding pna ka tin jomble ka krenni bangin kmit show te bangin yo kata kolobra ka jing map ki pop jongal ka jompi nin yo map ro kum jo ye ka jing rengkang ka jongi nin yo map ka jing pat jongal ka jompi jisu yap halor ka ding pna pin kmit show te ka bangin yo like em perlok kum like em kum ba em ki kon Israel hari klau
Gumala gumba ki kun Israel hari klau, ki kun Israel ki le pop ki lale, ki knyum yo Moses, ki knyum yo Aaron, ki knyum ro yo blai, u blai la snyo bitar, ye kini ki kun Israel, namar ka doknut ki ba knyum ga jongki, namar ka kata jengem ki ba knyum ga jongki, yo blai yo Moses, yo brave jo blai, ki knyum, u blai snyo bitar u pa no ni pseng, ban pu no iki bat ki yak chi sendon, henry ka virus jong ki pseng henry ka la suthar ka khot met jong ki la suthar ka jingmon jing prakhat ka jong ki ka snow ling a ka snow pisa bat ka snow ginger bat ka jing em jong ki ka snow kordet ka jing em ka jong ki bat ki plow Moses ki ong bang la knyom ya do blai bat ni la knyom ya me ni la knyom ki breu jong blai ki la knyom ki breu jong blai ki pla ki ong to duai hau kpa to duai hau blai ukpa bam jukot ba unmap ye ki briu jom blai Moses udwai habo Moses udwai bat uyo sngau kajubab no blai bat ublai kren hu Moses kumoong nang ni sngat ngan pule ong nang ni naka jingkeng arpuwei de khot ka ba khandai jingkeng arpuwei de khot ka ba khandai Teu Moses ula thau yo seng renong bat ula bu ya u halor uding te lada upseng ula pu yo uno breu haba ukmi yo ta useng renong ula yo imkeng snap ula yo ikeng lada uno breu ula shapu hau seng henry kmit show to seng renong ula bu halor uding henry kin yo imkeng snap Snap kin yo imkeng hagi ni ki sni hagi ni ki yage menta o Jesus Christ o bala shaks din bat o bala kentiu halor ka ding pna ba pin commit show Jesus pin yo kia na ga ki virus jong ki psain pin yo kia na ga ki virus jong ki psain kini ki pseng ki ba pu ikon Israel ha ka riklau hado ki sei ke long ka ba la penjen ja sak ki breu bat ka la pen lang ai ki breu bat ka pen kurmar jingmot ki breu bat ka long ka ba la kta hado ka jabing ki breu ki la kurmar jingmot hado ka jingem jinglong rekom jo ki la sngau kordet ka jingem jinglong kini ka virus ka riklau hado ki sei ka mentang ka long ka trai ki breu hado ha ki por ke mentang kalong ken mau kalong ban commit show ni bala chas din halor ka ding pna o Jesus Christ te pin yo im komi kun Israel bagi kmi itu sengrenong bat ki yo hari ni kisni mentau Jesus ula kiu halor ka ding pna bangin commit show Jesus ba pin yo uneu Jesus bala chas din halor ka ding pna uneu de try jeng ka beneng try jeng ka kandeu ka beneng de ka kat ka shong ka jengo ka kandeu ka yu ki jat ka jengo ulang try halor ki try ulang blai halor ki blai ulang aim halor ki sim ulang try jeng ka jeng ka jenga ulang try jeng ka jeng ka jong pi ba ulang blai jong pi ba blai jong uneu Jesus Christ ula kiu bala kanteu ula sdinio halor ka ding pna nagmenta ki renkang ka jong pi nagmenta ki pop jonga nagmenta ki jingduna ki jing pot ka jongi la kanteu bala pun keu bat la sdinio halor ka ding pna o Jesus yap halor ka ding pna bat menta ka long ka bang ba open long ye pi kita ki kon ki basuspak ki jong usiu bat daga taga dor ke baram yang ai pi ko ki lok ki parlok bara u Jesu yap halor ka ding pna u Jesu sha ka jing shitom naga mentaga jong pi bangin yo like tene kin dri jong ka pop u try jongi la pen bat lat ikin dri jong ka pop but la you right no ikin dri jong ka pop la palai lo yang ai pi
Shaka la polite look yang ai pi but la penlong yang ai pi kita ki kun ki jong Jesus Christ u blai jong a jong pi la penlong yang ai pi ru kita ki kun jong ke hima ke jong ba pin yo kenti ke hima jong blai pe be pin yo ban shong ru ha ke hima jong blai ba pin yo long ru nong shong shnong ha ke hima ke jong Jesus da ka jing yak ke jong Jesus halor ke ding pna da kata jing yak jong Jesus halor ka ding pna namar ang na way pu way banget ya unom jot sho henry un yo ka jing em ka bam ju kot snap way pu way bo yo Jesus ba halor ka ding pna ba banget ba pdiang yo henry unom jot sho henry un yo te kata jing em ka bam ju kot ka bam te kot sho kata jing em ha ka hima ka jom blai pinda along unong sang sinang ha ka hima jom blai pinda em jiunom ha ka jing suk ka jom blai ha ka jing kmen ka jom blai ha ka jing sur ka jing thiang ka jing bang ba ka jom blai ana poi ka hima ka jom blai kana ka jing yap ka jong trai lor ka ding phna ka pen poi ngai pi sha te shabam ju kat one bla chak sdin halor ka ding phna kana ka bang ka ba bangin long kita ke bangai bangin long kita ke bangai ba upan janai kita ke bangai ka umut kelong bangin long kita ke bangai bangin dangai daga dok not ke tengrai ke bayar ke syapo nyengai daga jing em ka jonga ka jong pi nyengai kan ai lot dia la ka jong em show blai ka daga jingai jing ke bagi syaya lot ho blai daga jingai jing ke long ka jing ai ji lot jing ho blai daga jingai ka jong ke long ka bangi long ba o daga jingai on dan show blai putih khlat ini na kata daga jingai jing ke long ka bagi snow ba ka long ka kodor daga jingai jing bagi snow ka long ba kata ka long on dan show ada kena kuai pat hari kedai kena kalau kebakar kena jingai jingai kalau kebangi snow scam how Jesus Christ baga jingai jingai kan long kebajanai hakmat jo boleh baga jingai jo bangin ngai dak ba shisha haya oblai ko kilok bara kata ang aktin ke jo oblai kemit show ne tongin kemit show ne ban kemit show Jesus Christ ban kemit show try mau try jong ajong pi udon bat udon bat ulong ubza ublai junga ka jong pi ubala syayap bat ubala chak sdin halor ka ding pna ga bentaga jonga naga bentaga jong pi naga bentaga jonge de te ka pi long ki jong blai ni long ke de ki jong blai ni snyau tu hi bahaga na ka partai ka long ni mat ye ka ta ka jinjar kumong hang ne snap ye ka jinkemen labu akmat jongo ia kata ka jingkemen labu akmat jengo ka jingkemen ka don hau blai ka jingsuk ka don hau ne ka jingkemen ka don hau ne ka jingsuk ka don hau ne uni udah tahu Jesus Christ ka jingkemen ka don hau ka jingsuk ka don hau henry to tip ko ki perlak barabun ki brew ni ki snge ki ki ya ga por ka mentah ka lang bagi kemit bagi ki ka lang sekene ki ai ne bertrai ki khmer ki ai ne berthai ki iba ne berthai kalong ba kumadon kata ka jingsok kumadon kata ka jingkemen Henry baki iki enjoy ki bring jung berthai Henry ko ki parlo kandon ka jingsok ka berthai kandon ka jingkemen berthai pio iki ne ki baro kini ki dei ki ta ka jing syukur kita jing syukur ban riam ni ka jing em jong pi Henry ban penjot e ka men sem jong pi ban penjot e ka mat ka jong pi ro ban punya khlat ro na kata ka jing dei baru belai ken mau kolong ba ngin om long ki breu kolong ban yai le ban em ban iki kme ki jing snyo ba berthai ban kan dia ni kena baro ngin om presiden lengkap il debat kena ke berthai ko ki parlok kilok baro ba pi de ki jong belai nyi long ki jong belai bat ni tip scam bat ni shanya scam bat ni snyo tu kolong ba ka jingkemen ke ba shisha bat ka jingsuk ke ba shisha ka don how nekeng how ta bala chak sdin halor ding pna how Jesus Christ ka don ka jingkemen bat ka don ka jingsuk ha partai om don ka jingkemen om don ka jingsuk ha partai badap da ka jinjar ha partai badap tang da ka jingala ha partai badap tang da ka ta ka jinge ha partai ba ni don ba da kita ka badon ka ta ka jingala malaga sni om don jingsuk om don jingkemen ha partai ka jingkemen ka jingsuk ka ba shisha ka ba tang hau ne kai uta ulang u Jesus Christ ada u Jesus udon ka da onot jong fi pisham ka jingsak pisham ka jingkemen oh ki paralak ada u Jesus Usin syar ka jing em jong pi pisngau tu ba ta ka beneng ka lalong lupai binang ni lalau Jesus udio ban sin syar ka jing em jong pi ang ne pat ka baang ba ngap ang ne pat bang ula syong ka ti ka mon ka khat u belai
Uladon na kati kamon ka kat ka jong belai. Bat ula syong ha ka kat ka badap na ka burom. Belai. Ka burom ka jong. Bat une ulang utau try. Unang bishar. Ban bishar ka jat benreu. Ki breu baro kin sawan. Bat kin sapoy. Bat kin sayeng. Hakmat ke jo. Ke jat benreu baro. Kadang hap syak bishar. How Jesus Christ. On bishar ke jat benreu. Dau try Jesus Christ. Yo way poy baro breu on bishar ye ga jat benreu da uneu try jange u Jesus Christ pian berthai kalang kajing ye bishar para breu badak tang da kajing syukor badak tang da kata kajing lamler henre ka hok ro ke da you right henre kini bishar berthai bara kum jo bara ga jat bereu bara kini bishar berthai kini hap ye na khamat ka jomlai on bishar ke on bishar nga on bishar pi on bishar ublai jing lo bishar hok ublai jing lo bishar hok e way bara uba bishar hok baru ai kanong yengi kat kumba ka jinglek ka jong kat kumba ka jinglek ka jong pi pen sayang khamat jomlai pen sayang khamat jomlai de parlok kilok bara kemit show ne uta ulong hado ini simenta ukhot yang ai pi hado ini simenta kebau udang tua yang ai pi kebau udang don kam yang alam ye pi de te kadau kemit show ne ukhot ipi de jing ukhot ipi de kata jing baha jungo ukhot ipi de kata jing isnai jungo ublen de kar khui pi unda pendap de jing kar khui pi wai barok na menta ke borom jungo to ne ke por menta ni bu jing duai na menta ki parlok bat na menta jong ne khti ni jom blair kum jo to ni duai try bele ngawan shame ngadap ke jing snyaw bat ke jing ai ngo e metrai ngile yo ne ke por ko try ban sha skor ke ktin ke jom kar khu ki parlok ke biyo snyaw ya rap ingi wai barok ko try bangin nang ban kmit shame ko me khot ngi ke jing e bat ke jing snai ke jing baha jom shame ngalong kum ne bangalong ngal IT shame ko try jisu kar khu ye wai baro ki parlok ki ba pek bat ki biyo snyaw ye ne ktin ke jom ko try shim ne ke por ngada IT ha me abai menang don rengkat ki por barok ke jing em jing ko try ngadwai ngapan kini kerteng mau jisu hala kertaru de amen ublen ker kui pi na menta ke borom jeng amen